Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Mynta sngi ngin ïa shad noh da une u pav bhaji Mumbai street food. Te ngin ïa shim une u kiew jhur, u kubi, u bit, u phan, kajor shi bol bad une u mator ruh shi bol. Te kine baroh khoit ki jhur em, ngin ïa pressure cooker mo. Ngan ai tang ar whistle. Sa ai lang u sohsaw ruh khyndiat. Nga la ai um ruh shi klat. Te mynta ngin ïa whistle noh. Peit kane ka la long, ka la jem bha. Te ngin khem da une u masher ba un jem bha, ba un khleh bha mo. Ha ka karai nga la ai umphniang khyndiat bad une u makhan ruh nga ai shi shamoit ba heh. Te une u piat pat u ba heh mo, nga rit beit kumne. Te king shiphang, nai pyning re ïa u piat. King tang shiphang. Da u la kham kylla rong kumtu pat de, ngin ai shynrai khyndiat, une u samken Kashmiri chilli powder. Te ngin king shiphang haduh ba kan da la wan bha tu ka rong. Sa ai tu u jeera powder shiteng shamoit, ai u dhania powder shi shamoit. Te sa king bha shiphang tu. Haduh ba kan da la, te ba ka ding i dei ban pynrit mo, haduh ba kan da la long bha. Kane pat de mynta ngin ïa thep noh une u jhur ba ngi la dep pynkhreh lypa ha u pressure cooker. Sa ber ka mluh ruh khyndiat. Sa antad hi ka mluh. Une pat de u dei u pav bhaji masala, une ngi dei ban ai ar shamoit. Sa khleh haduh ba kan da la milai bha tu pav bhaji masala. Mynta pat nga la ai une makhan shi shamoit ba heh, ai lang bad une Kashmiri chilli powder ba un bang bha ban mih rong bha mo, ba kan long saw. Te sa thep noh ha utu bhaji ba ngi la dep pynkhreh. Sa khleh bha. La dep nangta pat de ngin sa ai sa u sla dhania ruh nalor. Te ngin ïa khleh bha. Kane ka la long mo. Te da ngi kwah ban bam pat de ngin pynkhluit ha ka tawa, katu kaba ngi shet shet ata, ngan ai um ruh khyndiat ba kan stang kane da ka rben palat. Kumne kein ka dei ban long. Sa sei noh tu u bhaji, u jhur, te sa pynkhluit pat de kumne, ai lang bad utu u jhur ruh khyndiat ha une u pav kumne. Te sa ai sa ka makhan ruh nalor. Ha une u pav em ngi dei ban ai u makhan kham bun. Da ai makhan kham bun long u best bha, u bang ruh bang bha. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.